Hagenegi Ukrish Bakhuid and Duai Nabinda Kajing Jatide Mamjukut Minsiam Jung Philista Rapsang Francis Probinus Adinia El Molinda Batkumjuru Nabinda Valentine Linkoi Moses Kalait Alphonsius Rapsang Duairu Nabinda Kiinga Sem Jung Maria Rapsang Batkumjuru Nabinda Latta Kimma Karmulong Bad Nagabinda Monica Karmaulong Nagabinda Ba Rem Randatiang Nagabinda Budlang Karmulong Nagabinda Balakindiu Rapsang Nagabinda Michael Rapsang Nagabinda Diosia Rapsang Batkinio Kajingai Kajingarku Halo Junkie Ben Light Fluid when you're Jinkoi Jinkia. Number lies part like so. Sngi Jisu Nagabinda Ganeg step Ginangaiti Yakajingang Nu Jungi Barahau Ba Unshimdi Pura Yangi Kat Lemba Ganeg Kiniaka Krem Bakhuid Nidwai Nagabinda Kibapangi Bashitam Baron Apeng Jungi Ba Ginang Yo Jinga Ena Jisu Lemba Ganeg Ukrish Bakhuid Kabangidang Jan Badka Ayom Land Ginambu Yagajing Tumu Jungi Bangindup La Ban Shiminta Haka Kaneka ayam daga jing sngurit mensiam daga jing kala kabamut bat ka jing sha jingit bat ka jing tuai ha kerteng upa baru kon baru mensiam Bakhuid Amen ka jinga e jangu trai jangi u Jesus Christ bat ka jingi jangu bleng lem bat ka jingya sulak jangu mensiam Bakhuid kindon rengkat bat pi baro Ringkat bat piru Tongin sangej por ban panmap Nagabinda ki pop ki sang jungi baro Kakti nu belai kapin kan map yangi Lada ngi yahai daga jingar tatin Yakie kie bamayan kaba utrayu pen pau hangi Nginum mela ban pen seiso yaga jingim jungi Ngide ban don ka jing sngewerit men siem Ben pediang yakie kie baro kaba utrayu terwa hangi haga jingim jungi Tongin pentrit yalade ban Plaha kamat ujisu yaki pop jungi ban perlong yalade ki kun jungu da ka ba ino ya ka jimlin basiniu bat ka jinglong jung ka pop na ka jingim ka jungi kuslai halaka donut ka mensiam yaki por ngilale yaki pop persha yaki parapriu persha ya ublay Try Jisu map yangi side kud yangi nabaro ki pop ki bangilale bangin yo jing light luit ki jing kuit lemba ki jing isne ka jome nga plang How blade within war baro Barapi ko men ko para Bangale pop shibun Daki jing berkat Daki tin Daki kan Daki jing lek Daki jing lek palak chunga Daki jing lek palak chunga
da ka jingle palat pakrau chunga namar kata nakapat Maria Bakhuid kabaya sa katay suti yaki angel bertiri kuit badiapi ko himen ko para bantuan nakabenta chunga how try play jungi ublay badan bor bar unis sene yangi barendala map iki pop jungi unialam yangi shaga jingi mbam juke amen. Traiken rad kuble Sngi Traiken rad kuble Sngi Cristo ma ko Cristo rab ko lompen jongi pedim yangi Traiken rad kuble Sngi Traiken rad kuble Sngi Cristo ma ko Cristo rab ko lompen jongi pedim yangi to nginia duwai ngibu yaga jing dumu shime jungi yaga jing trang jonga donu jungi nakabinda bandap daga jinga yaga jingar ku ka jungi duwai nakabinda ka sukka sign jonga parte kamdam ngi duwai nakabinda ka ri India bakan don ka jingya buram markeliang ha pedeng man lakiniam koblay me uba on ba mesa haki donut ki ba bait bat ki ba shida to ai ba daka jinga ejame ngilong kita ki pait haki ba me snobha ban shong ban sa da utrai jong yu Jesu Kristo kun jame uba im bat sen sha renkat bat me haki jingelong kawe jong min sim Bakhuid ublay junom la junom amen. Kajing puli nakshithi ujakob ushakri ublay badjong utrai Jesu Christ ha ki khat arjan ki ba ha kajing petwer kajing kublay to nyau bakalong baro kajing kemen ko para bangen ha ba phingat ha kajing tinjo baharukom na ba phitem ba kajing tinjo ya kajing nget jong phi kapin mi ya kajing yaisha ai ba kajing yaisha kan trei kampura khnang ba phindub janai bat pura bha khlam duna e shu lada unu na phi udon kam ya kajing stan ai un pan na ublay uba ai ke lua ya ki breu baro bat khlam da bin nun bat un ai ya ka ha u henrei to un pan da kajing nge khlam artatien namar uta uba artatien ulang kum kajing at phlung kaduriau kabasha ben shat kinting bat sha kindat hakaleer namar kum uta ubreu dei ban khmi linti ba ubreu ba arjing mut bat ubom yai ne haki e baro unyo pediang na utrai ai ba upara bangen ubaret jinglong un sngau kmen ha ka jingkin tiu buram ya u bat ubarius pa pat ha ka jing pinja buram ya u namar ba kum usin tiu jong uplang un satlor no naba ka sngi ka mi lem bat ka jing shet ker ang jong ka bat ka pinter khong ya uplang usin tiu jong u uslor bat ka jing itenat jong u ka lep rong no kum taru urius pa un satlor no hapdeng ki jing bes pa jong u kaktien jong utrai ngis ngomu ya ublay kanambal praspa arpusau
sam khi ha ushakri to hi kaya nga bantem ban mani yami ato hi kaya nga ya ka jingstan ban jingtem na banga shanya ha hukum ka jong mi long ka babha ha banga ya leng bang ki jing bangan do phi kai ya ka an ka jong mi to pu sam ki ha ushakri to hi kaya nga bantem ban mani yami nga tep ku trai ki rai jong mi ki long ki ba dei ban mi pen jan tha ba ten chu hok ya nga dei da karai jong mi ba ka per thai ka san sa na ba ki chen thang ki shakri ya mitra to pu sam ki ha ushakri to hi kaya nga bantem ban mani yami nga no shakri jong mi ya nga to ai jing champagne bangan la bantem ya ka mon jong mi trai ka jing pen pa ya ka tien jong mi ka ai jing shai ka ai jing champagne ya ki balon shida to pu sam ki ha ushakri to hi kaya nga bantem ban mani yami Alleluia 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 Wat pen yakidonu jongpi Henry du shashkor yakasur utrai Alleluia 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 Utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat hiru ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus ka burong kami utrai ki Pharisee kila wan bat kila stang ban ia tainia badu jisu kida pan na u ya ka dak kashin na bene bantinju ya u te ula urjur hala kamensiam badula ong bale kane ka pateng bendriu ka ward ya ka dak kashin shisha nga ong happy enam ai kano ka dak kashin hakane ka pateng bendriu bad ula ino yaki barenda ula kiu biang hakeling ula leit shashiliang kaduriao ka gospel jong utrai Kejunyo ko hemen ko para bayit how try Jesus Christ ka gospel min da ka Sngi kawanra hakama jongi shapang ke jingya tainia badu jisu jingya tainia namahar bale ki Pharisee kim shimla ngeit how jisu but kila wan pan ya ka dakashin now jisu ki pan ya ka dakashin ba unle ki kambla bat un peni ya ki jingkrau jongu hakama jongki
daka bale kano ka kam bapela padu jisu shimla kongu ya kata ka jingya tainia jonki nega jimpan jonki namar ujisu snow don kam ya kata ka jimpan jonki namar ka jimpan jonki kam shimla don ka nongrim eye namar kim shimla don jinge bat kilong ki briyu ka artatin Nyosngo naka shiti jongu Jacob kiba artatin kim shimla satia banlang kiba yaine padutrai ke jingartatin kayalam jingai yangi na ublay nagata kadau jisu kren syapang ki briyu bas ngeverit mensiam but ki briyu kiba sarong badu jisu udang kadauru lamba o Jacob Bakhuid ba kiba sarong kilong kiba rispa bad haba kila stang banar tatin ye ka boro bale bad ki stang ban shania halaka janga bor klamda don kano ka mensiam bas ngeverit ki kelalong kum ki tiu plang ki mi mendagasni bad kin tlorno la shai nim lapshu bon ki tiu plang hakalau mendagasni milaban yoi henre la shai ladang yai hakata kalindi ngim lapshu But utrai ublay upenshai hangi ngimde banlong kum ki tiu palang but nide banlong shisha kibadon ka mensiam ublay hapo jangi ban roy hagata ka mensiam ublay hapo jangi ngidon kam shisha ya ka jingid kababajanai kabawanau ka jingim kabajanai but ka jingid kabashisha kan ialam yangi na ka jinglong tiuplang sha ka jinglong maukordor bon sin ni i ki brio kitsarong namar klam dao don bon gi brio ki stang banlong ki ba klet bi ya uble namar kim shim don jingid ya utrai habaki roy kindiat habaki yo i ya ka jingki jong ka met habaki yo i ya ka jingki jong ka pisa ka tengka kindiat kistang ban ong ngim don kam shu iano minda ngisno biang ya lade kum gini ki brio kilong ki tiu plan namar kie baro kabaki o i minda kim de shu jongki lashai don bon gi brio kis kein sarong ya lade habaki biang ka met ka par jongki ki biang ka yinga sem jongki ki biang ka jingdon jingem jongki bar ka tinu balai ka ong kita kie baro ka bapis no biang kin kerlalong kum ka tiu plang la shai ha ka jingem jombi kae ka bala ban ne ha ka jingem jongi kae ka bala ban yai ne ha ka jingem jongi kalong ka jingit ka bajanai ka jingit ka bajanai ka jingkongu ka bajanai ba perlong yangi bangit shisha ya ujisu badhang ne ujisu ubu hakama jongi ladang i don kam ban eat yau ladang i don kam jingkurku ngide ban bu hakama du jongi ya ujisu ba ulong ka dakashin nagabenda jongi nagabenda baro ki buriyu ki bapan ya ka dakashin ujisu ulong ka dak ujisu marwe ulong ka dakashin palat ya kane omdon eye ban ai hangi bona padeng jongi ngilong ki babbe ya ka dakashi bona padeng jongi ngilong ki babbe ya ki tiu khalau but ngilong ki ba wat ya ki tiu plang namar ka jing sarong jongi ngi parkhat bakane baro kan kershan yangi kala biang yangi hanreu jisu ong wat num wat ya ki tiu plang wat num wat ya ki tiu khalau wat num long ke ba sarong pinban wat ya jisu balong ka dak nagabinda jongi ivei pa ivei ban yo pediang ya ka jingor ko na baneng ujisu marwe ulong ka dak ka shin nagabinda jongi hagane ka parte ka baminda ngidon bon gi buriu ki ba wat bon jai ki dak bon gi buriu ki ngei tangi dak lese ya uso henre kimju wat ya uding ujisu ulong uta uding
Ujisu ulong kata ka bor. Ujisu ulong umaulenai. Ujisu ulong ka telang jang ka jinga ban ngim don kam ban ward ye ki balong by product ngi ong. Burna pedeng jongi ngi bohat ya ki jingmi jong ki ke baro. Henry ujisu pat uong wat Nyngkong iawu id Nyngkong iawu kelampan kano ka jingmi. Lesek don bon ki bru ki wad iawu jisu hagane ka juk kaba menda nagabenda ka jingmi. Don bon ki bru ki ngeit hau jisu tang nagabenda ka jingkoi jingkia. Ya kum gini ki bru jisu ong lada pi wad ia ka jingkoi jingkia marwe kelam jisu pin salong kum ki tiu plang haka jingim jambi. Bun ki kristan haka neka jukka ba minda bale ki late duai, bale ki late mass, bale ki late ki convention, bale ki late ki retreat, kalong tang ban wad ya ki tiu plang. Ujisu umde tiu plang. Ujisu ulong ka tolong jangga jingai. Ujisu ulong ka jingkang sya beneng. Ujisu ulongka bor nagabenta ka beneng nagabenta ka jingim bam jikot. Te ngimte banlong ki kun ki bak sakut haka tiup plang. Namar tiup plang kan sa ngor kan telorno. Henry kai ka banne balong ubadon ka bor ban pinmi ya ki tiup plang minda kasngi ubadon ru ka ju ka bor ban pinter kong ya kita tiup plang. Uta ulang Yesus Kristus. Ubadon ka bor ban pinmi ya pi minda kasni. Ubadon ka bor ro ban chim ya ka jingim jambi la shai kasni. Ya u pide ban mane. Ya u pide ban id. Ya u pide ban shania ha ka jingim jambi. Kata ka jing shania kalong ka jingim kabajanai. Kata ka jing shania kalong ka jingim nagabenta ka ba jingim bam jikut. Tongin duwai ha ka nek Eucharist Bakhuid bangin id shisha yaw jisu ngin im shisha baru jisu om nagabenda ki tiu plang om nagabenda ki tiu klau om nagabenda ka spa om nagabenda ka jingkoi jingkia henry nagabenda ka jingim bam juko jisu be id kerku kardo yangi pensle yangi bangin dupiyo ka jing sautu kabapura bangimde ban wad eki dakishin henrengin wad tang yame namar lemba jome nginio ya ka jingim bam jikut enyaro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom amen. tongin plai ka jinget ka jingi nganget How blade babadun bobaro unong tag ka kendo. But how Jesus Christ ko mamarweju utrai jingi. Yaw bala punam sim Bakhuid, yaw bala khan kamaria kesi, yaw bala shada beni Pontius Pilatus, la sanat na yaw, ayap malatep yaw, ula yash bayam, hagasi bala ni pat ni bayam, ula kiu shabani, shong shakamon bulay pa badon borbaro, nang taon wan pasan bishari ki bayin ban ki bayam. Ngangay ho mensiam Bakhuid, haga balang kya tuling Bakhuid, haga jingya sulong kabikuid, haga jingma pikipop, haga jingmi pakado, haga jingim bam jikut. Amen. Kanamba lai spa nyopo. Lai spa nyopo. Blei bakro dobrian shobha. Jin ai ti bani terwa. Bangku bali perna. Bau pajon minggu ai. Ngiterwa lagi donun. Daging ti jong uning dong. Lem kamen kas nam
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkhinia jonga ba jumpi khanlong ka ba priang hun hau blai upa ba don bor ba rom To train priang ziknian ngiti jongpi. Nagabanta ka jingro ko brom ka kapteng jongu. Ka jingmentoy ni ba ikabalang baku jongu baro ka way. to ai ba ka ne ka jingtharwa kinia ko trai ngi karpan kan pen kuit bat pen te mai yengi but bakan long hakitu ki ba bud ya ka monjame katmei jong ka bainong bam chikut da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengkhat bat pim Ringkat bat piru. talking to you yala ki donod Gigan tiu ki shau pangin tra. ya aingu ya utrai ublai jongim Ka shong hok bat kadei. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa ba koi ko blai badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jongi pinban ka jing sngu jongi ka dehi ka jingai jame namar ki jingero jongi kim pinyare ye ya ka jing krau jame Henrik Yarab yangi naga bindaga jim penim lemba utrai jangi u Jesus Christ. But kumda rengat bat ke kinhon ruai jangi angel ngiyaro yame bat ngi penbana daga jing komen. Bakhuid, utrai ublei kipan. Neng berthei sawada kaburom jombi. Hosanna, Hosanna, Torwa yublei shatrong. Hosanna yublei tulong. En yaro yubawan, agad gerteng utrai. Bleng berthei sawada kaburom jombi. Hosanna, Hosanna, Torwa yublei shatrong. Hosanna yublei tulong. Ko himen ko para. Haganega por ka bakendang tam. Tongin trang yau jisu. Tongin ai ti havu ya ka jingang nu jangi baro. Bau nam pen slet mai yangi. Bangim deshu ki bri barim. Ngilong ki bri batimai. Ba wat shida ya ujisu. Balang ka dak ban Nyngkong naga binda jangi vei pai vei. Iduai. Ba dap daga boru men siam Bakhuid. Ngindup laban im ya ka jingim ka bakam janai kam kuit da ka ba pinsyang nongrim hala ka jingait ka jangi. Dashisha malongo Bakhuid ka trai ka te mei jong ka jing kuit barong. Namar katangi karpadiami to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi. Da ka bapa ya umen siem jame kum ka umje halo jongki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangotrai jangi u Jesus Christ. Hakapor ba uladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ga jingsha shitam ulashim ya upu badda ka bai ngu yame Ulakadia yavu badula ai halagi sentran u ong. Toshim bato bam na kane pi baro. Nemar kane kalong ka medjanga ya ka naiti na ka benda jumpi. Hakaju ka rekomenda lalayabam ulashim ya ka kuri. Bada ka baingo biang yame ula ya ka hala ke sentran u ong. Tu shim batu dina ka ne pi baro. Namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang bati mai bad bam jukut. Ya ka bain penmi naga benda jampi.
ba nagabinda ki babun nagabinda ka jingmap ya ki pop to le ya kani ban kan mau ya nga kusnam bakardor jangu Chris to pen kuid yangi pen kuid ya kemen sia madim pen kuid pen koi pen kia yangi ya da yangi na upamen Kajing maya jong kajing Kata sien bani bam yule upu Bani dina kani kakuri Ni pen bna kajing yap jong me kutrai Tat hadu Namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko traya uppo janga jingim bad ya ka kuri janga jim peni ngi dai ngwai dem namar mela new yangi ki babit ben ya ka ma jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padiya me bangi ki ba yo binda ha ka me bad ka snamu kris ngillong ki bala pinyata le ka we da umen siem Bakhuid Takin mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka perte but to penjanaya ka ha ka jingir renkat bado Francis uppa Bakhuid jangi Wilbert Marvinu Bishop jangi but baru kiling do but kirinium Takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pa but ya baru ki bala klat no ha ka jingisne jamme to pediang ya ki shaga jingshay ka kama jamme To isini yangi barong ikar padia me barengkhat bat kamariya te soti Bakhuid ka kami jango blai ujaso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikhuid ki bala pins ngba yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallong hameyu blayu pa badon bor haga jingelong kave jung men sim Bakhuid barro ka burom bad ka jingero junom la junom Amen ko himmen ko para tongin duwai ko bau Jesus lai kayangi nagabinda paro ki jingdon kam jungi kabangi janbha bad ka ayum lend ni duwai kerpang banginia ka jinga ben duai kalam sange ben yai lempa kene ka por ka bau trai utarwa hangi hagine ki saupo sngi tam bangindup la ben puson ba ya jisu puson ba ka jingsha shitam jongu bangindup la ben yok pedia ka jinga nawu kopa jongim Uba habening kanlong ka Bakhuid ka teng jongmi kan wan ka hima jongmi kanlong ka mon jongmi ha kindaw kumba habening Tua yang minta kejimbang jungi kebahala kasmi, bata maaf yang kerengkang jungi, kumbangi rungi maaf yang beles niu yangi, berdilam yang isya kejimpan shay, great light yang nagapas niu. Terpelait yang ingi kerpad kotrai nagi jings niu barra, haga jings born jamme, toai jings suk jings sain haga sngi jungi, kenampa daga jingerap ka jingis ne jamme, ngilait baro bona ka pop, banginyo jingeda nagi jing jinjar barra. Kabangi da ngap kemelindia ka jingkermen Bakhuid but ka jingwan pa jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jongmi ka long ka hima ka jongmi ka bob ka buram jinam lan jinam Kotrai Jesus Christ me ubala ang haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk jonga nga ai happy wat pe digi pop jongi Henry ya ka jinge jonga balang jamme bad ha ka jings born jamme to ai hakaya ka jingsuk bad ka jingya tele ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen ka jingsuk kotrai kandon bara bor renka but pim Ringkat but dap daga jingi do Christ tongin yai ngo markelia Ko kun lang bro
Hakami ukun lambro jung blay. Hakami bakit na ka pop jung prate. So kito ke bala kocha ka jing Hawaii jung ukun lambrot. Kukan rad kam long ka basyang hap mong rong po ka yin jonga. Henry shong tam ka tim ka mensim jonga kan sikia. Barukan rajonga ngamani yami banya idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga haduruk pumedon hadur kawan medon ublay ubril pura unong ben em jonga ngamani yami banya idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Jing tigan jonga melon Jing shan jonga melon Shajlay naming asir Shajlay naming anwin Ngamani yami Banya idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Haba jing snil kin ker Ba jing ben shoy kin shu Ablay ko pa, ablay ko na ablay ko mensim Bakhuid niya roya mingi maneyami Lemar ba mela wanchong sa po jangi Lemba ka niga communion Bakhuid Lemba ka jingay tilut yami ko Jisu Gilayo pediyang yami Magiliyo ngiyalong ka wayward me ko blay ko pa Ko blay ko kun ko blay ko mensim Bakhuid Karko kardo yangi Shimti pura yangi Yagi jingpang yagi jingshitam jangi Yagi batyaha ki ICU
Yagi ba tia aying, yagi ba panjur, yagi ba sausi, yagi ba do jingermen, shindi pura yaki baro, karko kardo ya baor ki kun ki bashimen ta hagen ki yukiris Bakhuid, na jingai, Jisu, ai ba kata ki jingtumu kaba ki labu, hakama jome kalonga ba seiso, kumjuri ya baor ki ba tolon bor ki nangi o bor lem bagen ki yukiris Bakhuid, ai ki nongpot kin kala kaba bor, kabangi la janba, barka ayom lend, karko kardo yaki, pangindup laban pen krebha na kabinda hagen ka ayom, pangindup yo jingkoi na meka Jisu, karko kardo yaki, kinti buram yaki, vay pay vay minda, ai bor yaki Jisu, hallelujah, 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 Tog nginia duwai. Habang ilabam yaki jimbam bachniam na bening, ngikar part ko try bangin tangan barabor, yakataga jimbam da kaba da shisha niyo jingim. Da ukris utray jingim. Amen. Utray undon ringka but pim. Ringkat bat piru. Play badon bor baron karkuyapi. Upa badokon. Badomen sim Bakhuid. Amen. Yalisuk ban pen bana ikakubar babhajung utray daga jingim ka jumpim. Ngis ngomu ya uble. Kan number lai sepakat kendai. Ngalai ya pi la Sngi mong tuku ngalayai les pun ya pi toyai saka Sngi jonga ublei ulai ya kapertai halu buai tino lukun marwe baro banget ha utekin om yam henrekin yo jingen kam om tuku ngalai ya pi da Sngi bom tuku ngalayai les pun yapi toyai saka Sngi jonga kabram hakpa bro khum rau men sim Bakhuid Umbaga lama Nyngkong jumta berberapor amen. en je roi utrai Jesu Christ.